Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe nok menta. Kawai sal People Party WPP ka Perdam Jor ya ka jingla Donbor Choki Por District Patranat Pulik Persya ya kinang syong balui-lui pat bom don tiar bakan thup ya ki kinthai khana ki bala persya ya ka jing berseng pat ba jok ka Meghalaya Pollution Control Board MPCB na kamta ban penyar ya ka Meghalaya Cement Limited ka badon hatang sky ka bha po East Chantia Hill District kane ki jing dia ka kreu chai ba kane ka sarkar MDA ka long persya pat ba bat ka balong lakloi ban poi hadu uput ban shim ka kabu ya kinang syong ka thain da ka bashkri ya ka bha ka met jong ki hespa ka roi ka par kam dai ban ka tapat ya ki pai ba bat ka mariang ka hok na ka mata ka jeng ki bajai ka dai ka hok long priu man priu ka jing bom ler kam jong ka jela ban ya da ya ka hok ka pan i ba ka sanchar pai ba ka don padeng ka jing ma laong u nong akitin jong ka seng Voice of People Party u doktor pat ske marbo ha ka karwo kubor Nolor kani ulong baki Bor District pat ka sarkar jela kidai ban penchitom da ka batang ya kitogi pulit badon kiti hakate gi jingjia manager bat officer ka company da ka bashimru ka jingitli ya ka jing sumar hakaliang ka dawai dashin kumju ban siu bailut kesan syabaro ki balaman saw hakate gi jingjia